Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hakno phai ski jong ski palai ka arphotrik ubana ya yong arajan arphulai kawe ka Trok kin Umphniang Petrol ka balapan hairstyle bha kalak hongpong bat ka salat ya kawe ka kaliret ha Surok Umroi bypass anda poi ha maupun ksaj ribhoi district kani ka Trok kin Umphniang Petrol kalapet hewat kemding kensan kat hadu ba kawe ka kaliret ka bala sya tanra kala kemding lang ha kani ka jingja ka bala ja ha ka por ba shipiji arpho no phai ski ki pulet jong ka Umyam police station baki pulet jong ka tanat fire emergency services marmar kila lecha kani ke jaka mentam ya jingklang jong keding ke Ishyrkhei hadu kata-kata ki pulet kila tre shitom man pelep ya keding hendai ompala satya banyo jing tiap lagi don em ki balak khlat no ha kani ke jingja Hey, William, stay more, don't wear. Nice day. Qua đây.